Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Takran ubat deng dok tedong, ya ki badeng rosari, keno baki dek ki bleithau, bat ki stesu. Ubat deng dok tedong, ula takran ya ki kristan, ki badeng rosari, bat ki bamane ya kadur kamari, ula ther ya ki, baki mane ya kadur bleithau, ya ka stesu bat ya ka blei kelut. Ula ongru, ba unong sun udusmon, ula wan hajan, bat dei ban bretno, ya ki stesu, ki bleithau bat ki blei kelut. Hato pajba, pias ngodei ne em, ya ka jingkren jung ubat deng dok tedong, namar don napdeng jongi, kiba mane ya kini kidur, henrei ladangi mane maknaru, ni mane ya ka kerteng bakhut, bat badon jingmut, omdei basu mane kulmar. Kane ka jingkren jung ubat deng dok tedong, kala long viral haki social media platform, mentapaj ba, ngin ya page no ya ka jingkren jung ubat deng dok tedong. Nganong ipi babun hi kibangit kristan, bar kibadona kata kajingit kristan. Kidai hi kita kinong ilam jungi kiba penjot ya kajing kasem. Da kajingit ke jungki. Namar baki long kinong ilam kibangi ngila syania handrei kimatla pada ban pe ya kajing jot jing prabat kajing jot jing pe jong kajing kasem. Sto. Bunsin kin long kinong ilam sang balang. Kibangi baro ngi ai nam ai buram yiki. Handrei ki pharia ya kajing kasem. Ki penjot ya kajing kasem. Bat ya kita ki bakran ni ding sisa bar okhat kitu gidong but jongki pada ki bu syun ya kita. Sto kumbalaja hakayeng kasem jonga. Sto hakayeng kasem jong imei ipa jonga. Kumbalaja hakayeng kasem jong ipa imei jonga. Sto kaja kumta. Tina kata kada man la kayeng kristan ngan ong ipi udon uba akrublei bah. Tangpa umat la ban pet ya kajot kape jong kayeng kasem. Sto, na kani kadau banganga keren hok naduk ka donut ka masim ko jonga pi mane ya tu blai kelut pi mane tu blai matla pi mane ya ka to tisu pi mane tu rosari pi mane ka to dur maria ka to kadai ka blai kelut ngapa songto epi naduk ka donut ka masim jonga unong syun udusmon ulawan hajan tos ngauto no berat no ya kita ki blai thau berat no ya kato kadur tisu bread no ya kato kadur prim jong kato kadur jong no namar ndere ka kami ukpa jong pi gitu nangkong hi lada pi dei ki kun ki bakongos nang ya ublei bar iki hukum jong ublei pi dei ban mane blei yala ukpa bar ila ka kami yang asam hangta kan mut dei lang ba jong kingi ka du yo ublei Mdere ka to tisu, omdere to kadur, omdere to rosari. Kane ka di pensay jonga yepi. Na kane ka daw babalei hapo Manipur kaja kumta hiru. Pinomla ban yesok, kimete bat ki kuki kinomla ban yesok. Namar ba pi ki ba mane blei thau, pi pan ksani la dia. Bat ki ba ngets kami ublei, wal ada ki kandiat ro kin yale yepi. Sto pin ya jot haladihi. Kane ka di jing pers ngoto jonga yepi. Namar sisin basyong ubaman hakayeng kasem jong pi pinom tip la kadai nakalaj uyalam baklai ke jengut iberkat jong pi ten nado mentakamin pi bradno iktu dur stasio jong pi ki ba pi nek bro iskata iktu dur jisu iktu dur maria yaitu rosary bradno sabar lada pidei ubri ubang ngets kem ya ublei kenang ba pin laj na ka jengjot kenang ba pin laj na ka jengi umsnam kenang ba pin laj naka nem snio kenang ba pin lat naka ba snio kenang ba pin lat hiru naka no kano ka jingja kumbaja hakiu kiu jela kane kade ke jing kerpat ka jonga namar totip batopek tu halayeng la jong namar ikita ki ba pi buram ba borobor
buram tang ya kaktian kathalit ba unang ban pen ye phi hanre umjule hayang sem jong phi hanre to pet ya uta ubriu ubaket baba ya kayeng ka sami ka imlang salang to pet ya uta lada pim sngau tho pin sajat ala dehi namar nganga tep baniada ya laki khon kikti la jong henrei phi banget ya kito ki ba ak officer kito ki ba phongsut phongbut bar ki ba penbe tang rakania ka jutang jongki pin sajat ala dehi pin nom lat hiru pin sa pet snong nang ne jala mekhalaya kane ka de jing tu ka jong ai phi das ngau tho phi ben yang abro skata phi ngai tang ni kini ki mento ki ba snobang tang ban yo ban ya kamai bom hok bat da ka ba tresuk tre aram hanre tonget ju badeng do trong na du khatang sram ubala hadu menta samla chong thaj hanre ukmen usngobha hanre phinget ikini nong penbit phinget ino thong osukor ki ba yalam hangne hasor chelong ki nek sa penjot yang IAP hanre tor sngo tho no phi baro khot ki khon kabri nyotrap ki nek sa penjot yang IAP yala de kin resh kan dong kin ak thik kum ki lampon ki ak thik kum giri hok hanre kini ki ba penjot ya kar imlang sarang jong phi da sngo tho menta lada pini buatrai kumatrai mangaam sngo tho do menta brad no ikti blai tha baro khot namar kilang do jong phiru kidi nong thok no sukor jong phi ki to kinong yalam jong phi baro khot ba thok ba sukor ya phi da sngo tho menta yang ha ka dong rim ko baskem ya karanti ka badai krani ka jing sisa kamai ka hok bat yakun nak benta hok la jong nak benta khandeu ka siap yakun nak benta ka daw ba jong jaj man riu nak benta ka jaj man riu yap nak benta ka jaj man riu nga kran hok EP sto nakani ka daw bang la akun la slam bhai kini baro khoj namar hang ni kini gila telap yangi daw lo syong ha ka jala jungi nakani ka daw ngi syukun ngi susngap ngi mlat man kran dei manga open sai EP menta tonget no lada phimngat kan nem sneu kan sawan bar ka jeng jot kan sawan das ngotho no do benta what ID hajalla la jong em kumubri blai lot em kumubri bisisa yale nam ta ka hok em na ka benta ka jat ben riu wat salia yeno inoru wat your skapi kimento tham da ka bor khnang ba kendam hak slakdat jong phi na ka ne ka daw ka ne ka jing benta ben sin ka jonga lada phim sno tho manta kami hi brat no ikti blai thau jong phi don hayang sam jong phi lem kum ta ka nem sneu ka sawan hayang sam jong phi kani kamut kabangala kon na slembha na kani ka daw nga bitar sto hado manta phim sila itu uno bri sisa uno bri ubayat bet uno bri kan riang hanre phia ro ya kito kiri kan riang hanre to tep manta na kata ka daw ngon ongi phi lada ki wan kta ya ka jaj ben jungi ngan yang da ka hukum jung blai ngan let ya kan yam ko hukum ngan ong ye phi bar khot kiru arsap ken yap lot handrai ki breu ki ba bet bat ki ba nget yo scam tang hau blai ken long ki dong bot jonga kata ka di garanti ko jonga sto ngabitar ha namar balai delang ba jong kihi bangi sajot delang ba jong kihi ba ka jaj ban riu jongi ka jot ka pra hagi sam jongi ki imlang salang jongi na kata PI nga bang adi ubro badok PI nga di ubro bapo PI nga di sanyot PI nga dei hiru ubaret do jong pi tang bangangan ong IP to sngo tho manta lada phim sngo tho ka jing jot kan sawan halaki yang kisam jong pi ha kata ka por phin sayang khang bat ublai ru nom skap chu IP pi jot hi haladi na kani ka daw ngan lat namar blai ngok ngadem tang ye ublai nga khlam mane ka blai thau nga khlam kongo yano ru nga khlam mane tigi brio perthai henrei ngan ong ye phi ngam pat duai sisen ru ba kane ka jala jungi kan jot henrei to sngo thu no na du menta nyadu ka do not ka man sem ka jonga ngala duai ho blai da sai to sai no la da phinang wo nia wo daw bat phithut daw yanga to tep ba phin sajot halaka yeng ka sem la jong ka kur ka jat jong phi ka sinong ka thau jong phi ka hima sima jong phi tang kata hi ngam don ni ban IAP handre tang kini hi ki jik perso tho jong IAP